lada na penting jong pi ke bakwa ban apply kam ha MPSC lan ha ka Meghalaya Public Service Commission pila ban type ban le ka website mpsc.nic.in pikla wan hung tu mo kawan direct di hako main website ka dan ka online application ki information prepare kalong ka result lan ka program schedule ki jinglai kam mo ki advertisement hang tun ki notice pet kum kan ka MCS ha lan ki LD bro ka gidan hang tu bar ka la extend ka MCS application form ru ti da phim padon ye ka you pade phim padon ye ka profile ha MPSC website phi click online application nang tap pada de pla klik tu kan kamsuki khandiat ting namar ka de ka long traffic pla ban klik tu let's say mahang di bar khoi kidam ki ka jonga district selection committee jonga CRD block bar khoi kidon hang ni mo de pla ban klik ye ka Meghalaya High Court ni ka Meghalaya Public Service Commission te register ka email jong pila pla de register lupa handrai la da pide u new user padam penable ye ka click to register mo click to register ha pihak ban puli vai ki information prepare lada phi shamchi tom ban sungthu ki information prepare phila ban le ki hakidu ki cyber mo ki ba marjan ying jong phila ne ki ba kham shapaji rukum ju namar ba lada phi la don ye ka profile ha MPSC ka sude betang ban click tang season click subo mata kala kam kum ka MCS phi click ke MCS kum tu nang ta PCO online nang ta de PCO kla de blong hi kum tu kam don jing e ruam de kla don lupa ka profile de hendai ka ba kam slam le se de phi haban shna thoma phe pan dap ki information ba prepare de nga thai tang kum tu hi de click to register to phi pan dap ki information jong phi bar kho jang tu bar khoi ka present address ni ka qualification jong phi jing tray jong phi bar khoi jang tu phi ban pendam ka knowledge ka service jong phi mo ka previous occupation bar khoi kum tu te de pla de pendam lu program tu phi register te la de register kla don hi pla de type tu am tang kan hi ka you tang sin le pla dam nga thai tang tu la biang ku be sibon